Parari be ye jonga kuble ye pi baro. Sa sisien nilayo e kalat ban penyeso lingba ki jingya kren hakaman ki bat. Ka benta kesengi kan long ka bakta men siem bahayanga. Namar dei ka jing pen ken mau ki ki belalej. Ka daw ka long bak jingya linti jong kaman ki bat kala kenjo spos ne menta. Ka man ki bat kelas dang spos ne menchua haka laiterik urisau arhajar khatsau. Haka sengi jong ka jingle niam Vijaya Dashmi. Bat kalong ka jing penyat ubanalor Bamenta kasnem hakalai terik urisau habangin dap sipau snem pura kandei kesengi beningkong jong kan navratri. Kidon katu kani ki maumer hak jingya lenti jong man ki bat kabangamla aban klet. Daki million ki brio hakeleng kari kilong ki paralok jonga hakani ke jingya lenti ki belayaisha bat yai kersan bat yasam jingtip. Ki nong sngap jong man ki bat kilong da shisha kabor kabakersan na dien yakani ke program. Kajudon ke jing sngau jong babon balang balada omdon ka kubor ka bapenting pensir lani ka kubor basniu judon bakam sha skor ni nyau kor ye ki henrei ka man ki bat kala pensisha be ki breu jong kari jongi ki don ye jing sngau tenat ye ki jing tip ki babha ki breu ki ye ki jing etu khana ki badon jing ai milsiem bat ki puri skam ki bapen khlan ya ka akor ka burom bat ka long breu man breu ka babha kadon ka sem ka ba ki khot ka chakor ka balaong bakadi tang da ka slap kumju ru ngila yoi hakaman ki bat kumno ki breu ki sngotenat ya ki sem chakor ban sngap iki jingla kenjo jongkari bat ki jingjob haka jinge treilang kum ka kenhun da ka jing sngo sarong ya kari hakini ki sposnem kaman ki bat kala nang phu nang phieng hakaba haman la ki benta la benrap iki jinge tu khana ki batmai ki maumer batmai bat ki breu ki batmai ru kanu ka kam ka pendep da ka mensim mi treilang haka emlang salang jongi ka yo ya ka jing itu bat ka burom lengba ka man ki bat ngadap da ka jing sngo sarong habanga puli ki siti balapha na ka benta ka man ki bat kari jongi kadap da ki breu ki badon sap ki badon ka jing angnut ban sakri ya kari bat ya ka emlang salang ki IT lut la ka jing em ban sakri ki wei bat habanga tip sapang jongki ka pendap yanga da ka bor kani ka jing pentelun ya ka man ki bat yanga kalong kumbang alek chaka temple ban yo ya ka jing shem mensim ka wei pakawei ka jing etu khana ka wei pakawei ka jingja bat ka wei pakawei ka siti jong ka man ki bat kilong kum ki jing shem mensim la kumbang adon ka kabu ban lek saki ki breu ki banga nyau kum ki balakup da ka bor blei paralok menta ka sngi ngakwa ban ai jingero ikitu ki breu ki be don benta bat ka Doordarshan ka Prasar Bharati bat ka All India Radio namar dei da ka jingtre stom ba klem that jongki ba ka man ki bat kala ban kenjo shadu uni umaumer ngas ngongu ru iki TV channel ba pher kentup ya ka TV channel jongki than bet jilla ki bala yai peni bat pen ngau ya ka ne ka program bon na kilat pathai kubor kila shim ki mat bat ki jing bala wanra hakaman ki bat kila sedang ban penlong yiki jingelap halor jongki nga ai kublei ru yiki nongtho kubor ki ba penmi hakikot kubor ki bala pen pathai yaki shaman lagi kliwiyeng nga sngodei ban ai kublei ru yiki YouTuber ki bala thau bat penmi yiki bontli ki program ki beidei bat kaman ki bat yakani ki program la ban yo haki arpo artli ki jat kitien kari India bat ru haki khat artli ki kitien nongwei nga sngokumen sibun lada ki breu ki ong yanga baki jus ngap yakani ka program hakatien jongki hi bun na pi pila yetip baka jing yakop kentip ka baydei bat kaman ki bat kadangya chaprang menta hakaba manu manuru kila bani simbenta pila ban pinyeso bat kani ka jing yakop da ka balej chaka mygov.in bat yoru yakalat ban job hakani ka sngi bakerpang sa sisien ngapan yiki jingker khu jongpi da ka donut ka bakhut bat jing IT lut ngan yai beteng ban ruai ki jingero sapang ka jingkrau jong ki breu ka India tungin yai rakhe ka jingklan ba shitli jong kari jongi hakani ka rukom kani ka dei ka jingduai jonga sa ublei bat sa ki breu jong kani kari ka bakrau parari be e jonga hakikandiat tayo bladep kladon ka jinghap slap ka bajur ki benta ba pher jong kari
Kani ka ayom slap ka penken mau yangi ya ka jingdon kam ban tengkai bat penlang ya ka bat katnu kolong ka ba ban penlang ya ka. Ka bala penlang ha ka por slap kalong ka jingirap ka bakraw ha ki benai bekerdu ne duna bat kani ka dei ka nongrim jong ka jingyalap kem ya uslap. Ngas ngau bha ban yo babun ki breu kila syem ki lat jing sedang batemai ban tengkai ya ka Kawai na kum kini ki jing persang la ban yo ha Jhansi Uttar Pradesh. Pila ban tip lese baka Jhansi ka don ha Bundelkhand ka than ka bala banana bha na ka benta ka jing kerdu Hang ni ha Jhansi kawai ka kenhun jo ki longkme kala pinki imbiang ya kawa Ghurari. Kini ki longkme kila pinyeso bat kawai ka kenhun yarap yaladi bat kila kelalong paralok na ka benta ka bat kila syem ki jing sedang hakani ka jing yalam. Karukom bakini kilong kumi kila pinki ya kawa Ghurari kabala rengat bat terkong kalong ka bomla ban mudur. Kila pendap iki berni de usiap ban penlong kum ka den kabayada ya ka slap na kabatut ka syarut. Bat kani kila pendap semam ya kawa hadu jan rengkau. Kini ki paralok jong ka kila nok senyang ru hakabatei bat pinki biang iki spa ki do do wa. Kani ka jingle kam sim laweng tangi ki jing jong ka jing kerdu hakitan henrei kala wanra biang ki jing kemen haki brio. Paralok hakikat tu kat ni ki jaka ka jing pin ku bor ki kentei kala penklan ki telong Kat bak haki wei pat ki telong kila nang kersan bat penklan ki jing pin ku bor ki kentei. Ngalayo sngau sapang artli ki kam ki ba ai men sim na Madhya Pradesh. Hakasnong Raipura jong ka Dindori ka jing sna ya ka wei ka pung ka bahe kala kentie we ka kenjang jong ka Kani kala pinmentoi ki kentei bat long kme jong ka shnong. Ki kentei ki belai don benta bat ka Sharda Ajivika Self Help Group. Kila sedang ya ka kam ka batamai kata ka bari dok ha. Bat ki boru ya ka fish parlor ne ka jakade ki dok ha. Ka jingde ki dok ha kala penkie we ka jingi onong jong ki ru. Kumju ru kalong bat ki jing tre stom jong ki kentei ha Chhatarpur, Madhya Pradesh. Ki badai hok banyo ya ka jing yaro. Haba ka pung ka bahe ka badon ha ka senong kop kala sedang rengat. Ki kentei kila syemi ki jing sedang ban pinki imbiang ya ka. Ki kentei jong ka Hari Bhagia Self Help Group kila wengi ki jabo na ka pung. Ki pinon kam ya kani ka jabo ban penlong ya ka klauso ha ka jaka syara. Aingu na ka benta ki jing tre stom jong ki. Tang bala pendap biang ya ka ha ka pung henrei ka jingmi ki marep ru kala nangkiu kensan. Kum kata kerukom ban tengkai bat pene ya ka ha kelengkari kalong sisa ka bayarap sibun ban yakuni ki jing ki beidei bat ka Ngas ngos kem ba piru pin yadon bentalang hakum kini ki kam ki baja hasau dong jong pi. Parari be jonga kadon kawai ka senong kaput ha Uttarakhand ka baki khot ka jhala ha ka baki samla jong kani ka senong kila sedang ya kawai ka jing persang ban penlong ya ka senong jong ki ka bakhuj. Kila penlong ya ki jingyalap balakot dhanyavad prakriti lani kublai sibun maryang. Kum sibenta jong kani ka jingyalap kila pelat por arkenta manla kasngi ban penkhuj ya ka senong. Kila lum lalang ki nyut kinyer ki jabo jaban ya ki surok senong bat kila lekhe hakawai ka jaka balabu kerpang. Kabami nang ta kalong ba tang ka senong jhala kala kala khuj henrei wat ki breuru kila sedang ban khams ngautu. Sumudur lada manla ka senong, manla ka surok, bat manla ki para marjan ki sedang ban le kumju. Kublai sibun, ka jingyalap bakum kani, kan wanra ya ka jingkeladur, ka bamnang ban batai su. Paralok, la penlong ru ya ki bakum kini ki jingpen ku chenong ha silenter ki rut duriau jong ka pudu cherry. Haka bakawai ka kentei, ka bakerteng ka ramya, kala yalam ya ka kenhun ki breu ki bana mahe municipality, bat ki jaka ba marjan, ban penkuj iki jakaru duriau. Lingba kani ki jing tre stom jongki kila penlong ya ka senong mahi pat ki jakaru duriau jongka bakin long ki bakhuj par. Paralok ngalakada utang artli ki jing persang hangni henrei ladangi pai saudong ngin sem bahaman la ki benta jongkari don katu katni ki kam bakamper belale ha ka kerteng jong ka jingle khuj. Satang ha ki khindiat sengi kata ha ka arterik ubnai risau ka Swachh Bharat Mission kandap Sipos Nempura. Kani kalong ke jingraki ban ai burom ya ki tu ki bela penlong ya ke jingya ki pat ba bakrau ha ka history jong ke India.
kalong ke jing ai burom shisha yu Mahatma Gandhi ubla yaine ban IT la ke jing im na ke benta kani. Paralog menta kasngi ke de ke jing job jong ka Swachh Bharat Mission bat ka ktien pira ka jingle penle no ai ka spa kala pau nam bha pedeng kibriu. Ki jingatai halor ke jing penduna jing pendon kambiang bat sandur biang kilong ki bangila juas ngau man la kapor bat kibriu kilas dang banyasam ikinong muna jongki. Dangsyan ngalatip sepang kawai ke jing persang Hakozhikode Kerala. Hang ni Subramaniam ji ublah nyopo saus nem karta ula maramot palat arpulai hajar teli ki suki daka sandur biang yaki. Ki brio ki kot ya RRR champion kabamut uladu jong ka reduce, reuse but recycle. Ki jingtray bani ki pau ki office kum Hakozhikode Civil Station PWD but LIC. Paralog ngi donkam ban pinyaso bungut ki brio sa ka jingpen khoj ya ka mariang ki sinong ki thau bat ki saudong jongka bat kani kamdei ka jingelap batang sisngi lani sisnem kadai ka jingtray ka bayai biteng bat ka badai ban yaine bun pateng ngi dei ban biteng ya kani hadu ba ka jingle khoj kandalong ka benta jong ka jinglong jongi hi nga kintu ya pi baro banyasim benta ha ki jingpen khoj ringkat bat ki bahayeng jong pi ki paralog ki marjan marpa lani ki para bay trelang. Sa sisien nga ay kublay kitbok kitruang yapi baro halor ke jingjob jong ka Swachh Bharat Mission. Ki para nong song ba jonga ngis ngau sarong hadu kata-kata ya ka jingdon ki tiar kitar nong temen jongi. Bat ngalaju ong barabor ka roy kapar bat ka jingdon ki tiar kitar nong temen ki dey ban ya lang. Dey namar kani bajuo bontli ki kerwo hakabay dey bat ka jinglet badangsyan jonga sa United States. Sa sisien don bun ki jingya kren sepang ka jingwan penpai ki tiar nong temen jongi. Ngala ban sngau thu ki jing sngau jongpi halor kani kakam. Bat ngakwa ban thu yakani haki nong sngap jongkaman kibat. Paralog hakapor bangalit jingo ya ka Amerika ka sorkar US kala penpai la jan lais patli ki jingbu kai basongdor sa India. Presiden Joe Biden takbas ngau burom ula peni ki katu kani ki tiar nong temen hanga haka yeng sa jong ha Delaware. Kini ki tiar bapenpai ki dei ki blasna na kata ka kendau saw na ki bniat hati ka dieng ka tama bat kerenong bat ki bakatu kani ki dei ki banadu ki saw hajar senem mensua. Kini ki tiar belalum ki dei ki banadu menhendai hadu ki ba haka spa senem bakat kendai. Bat ki kintup ki keu sentiau ki mauling kiniap balasna na ka deusaw badon ki durblay ki moddur jong ki tirthan kara jong ki Jain bat kumjuru ki dur jong Lord Buddha bat Lord Krishna. Na pedeng kini ki tiar ki donru bontli ki dur jong ki mrat bat ki lingkhot mau deusaw ki ba na jamu bat Kashmir ki badon ki dur senrang bat kentai. Ki donru ki moddur jong ublay Ganesh blasna da kerenong kabadai tenrai na South India. Ki tiar bakam kongsan ki bala penpai kilong ki dur jong Lord Vishnu ubadai na kitan jong ke India basatai bat na chathe. Kini ki tiar ki peni ya ke jing tibet bat jingni kiti jong ki breu mendai ki ba penpalang ya ke jing skotu ke bajeliu jong sapang ke buj tau. Bun na kini ki tiar ki dei ki bala syura bean nyetu nakari lingba ke jing khayi tu bat ki wei de ki kam bean. Kakam hakaba undong le ungan om tang kerdan ki kam bamman bacirkai henrei kaba bu jing maru ya ke jing sya pendu ya ki nong temen jongi wala kataru ngas ngau kemen pat bahagi post nem baladep ki babun na kini ki nong temen la pen pa sakari hakani ke jing persang ka India ka yetrei stom lang bat ki katu ka ni kiri nganget bahabangis ngau sarong yala ka jong ka nong temen ka pertheiru ka burom yangi. Bat yakani ngi saki na ka jingpen paino jong ki babun kiri ya ki tiar baremdor sakari jongi. Paralog ba iet ladangi keli ka ketien ayu bau kena unang kloy ka jubab bapin ai kalong ka ketien kemi lani ka ketien lajong. Hakari jongi kidon antat kumba arpo hajar ki jat ketien bat ki ketien senong ki balong kum ka ketien kemi ni ketien lajong na ka bentaki wei. Don katu kan ni ki ketien hakabatang kindiat kibriu ki kren yaka henrei pins ngotenat ban tip ban mentala persang ban penne pensa yaki kawai ne kita kijat ketien kadai ke ketien santali la pelat ya kawai ke jing sedang menta
ban penkeladur themai no ya kaktien Santhali lingba ka jingstart digital. Kaktien Santhali kadai ke bajukran da ki jaj benreu riulum Santhal ki bachong basa hakikatu kani ki jela jongkari India. Ki donru ki jaj benreu ki bakren ya kaktien Santhal ha Bangladesh, Nepal, bat Bhutan ru. Ban penrong ya kajing pule ya kaktien Santhali lingba ka online u Ramjit Tudu u bachong basa ha Mayurbhanj, Odisha, ula siem ya kajing sedang da ka penmi ya ka digital platform hakabai ki kot kaktien Santhali la banto bat pule. Kendiat sene mensua Ramjit ulas sedang man penonkam ya ka mobile phone henrei ulas ngono mensiem namar umla ban pa kerwo kaktien lajong. Kani kala penlong yu ban wat ikilat kelinti ban tho da kidak Santhali ol chiki. Da ka jingerap ki kato kani ki paralok ulala ban chena ya rukom ban tho ol chiki. Minta dei ban ai kublei namar dei ki jingtre stom jong u ki bala penla ban tho ya kaktien Santhali haki mobile bat kiwei bat bon ba ki jingtho hakani kaktien lala ban penmi. Paralok habangi don jingbut baskem ban yetrei lang ban wengi ki jing ki jingmi iru kilong ki babhana ka benta ka imlang sa alang borok kawai. Kanuksa ka badang sien jong kani ka dei ek per ma ki nam lani thung yu ding haka kerteng jong kmi. Ka jing yalap yakani kala ai men siemi ki shnong ki thau bakin yasno ktilang. La pelat yakani ka jing yalap da ka jing thmu ban kentiu ya ka jing yada ya ka maryang. Bat la sakhi ya ka jing yasem benta rinti jong ki brieu hakeleng kari. Ki jela kum ke Uttar Pradesh, Gujarat, Madhya Pradesh, Rajasthan bat Telangana, kila tam ya ka thong balabu bat ki thau rekod thamai haka jing thung ding. Ki brieu ha Uttar Pradesh kila thung palat arspa andri pau million ki ding. Ha Gujarat latung palat sispa san pau million teli kat bah Rajasthan pat latung palat nriu pau million teli ha unailar. Daki hajar ki skul ha keleng kariru kila yishim benta ha kani ke jing thung ding. Paralok kari jonga ka don bun ba kinong muna ba pensulur ya ka kam thung ding. Kawai ni kita kadai jong UKN Raja Sekar na Telangana ha ka ba ha ki saus nem baladep marwai ula pelat ya ka jing yalap thung ding. Da ka bakular bantung la kumnu wei udeng man la kasngi. Ula bat skem ya la ka kular bat ula dep bantung siajar san spatli ki dieng haduk menta. Wat hapedeng ki jingbam la syuk kemet Uraja Shekhar udang persanghi ban pendep la ka kular. Ngayero sibun ya ka jing tres tom jong u bat nga kentu ya pi pan ya simbenta hakani ka jing yalap ek per ma ki nam. Thung yu udeng haka kerteng ka kemi. Paralok ba jonga pila juyo iye ki breu ki bamjukan randien na ka jingtmu wala da ki mat ki jing Kawai ni kita kadai ka Subashri ka bala tau ya kawai ka per ba kamper da ka batungi ki kenbat dawai ki ba ai jing mento ki breu. Ka Subashri kadai na Madurai Tamil Nadu. Kadai ka no hikai ha ka jing shisha. Henrei ka ju angnut bantungi ki kenbat dawai. Kani ka jing angnut kala urlong ha usnem siajar kendai spa prapo haba ukpa jongka ula sapu ha ubesen badon bi. Ki kenbat dawai kilong ki bamentoi bha ban kentiu ya kot kakia hakum kata kapor. Kala persang bante de ki kenbat bat kala long ka bajob. Menta ka don ya ka kper ha ka senong very ciur ha Madurai ha ka ba kala tung palat sans pa ajat ki kenbat dawai. Ban rep akani ka kper ka hab ban tristom klem song taj ban lecheni setai ban wat iki jing thung ban lum jing tip bat bun sien kapan jing yarap na kiwei. Hakapor COVID kala sami ki kenbat ki ba penklanya ka bor jing yada ha met ubrieu sa ki brieu ki badon kam. Menta ki brieu banajan bat na jengai ki lech ban petkai ka per kenbat jongka. Ka Subashri kala penya ya ka rukom sumar tenra de ki kenbat. Ka per jongka ka penya so ya ka balalek jongi bat ka bansawan. Ngi kitbok baka kam jongka ka nang ya chaprang. Paralok hakani ka juk ki jingkala ka jinglong jong ki kam ki jamru kala kela bat ki benta ba per jong ki kam kila nangmi kum ki jingele kai hakikor komputer ka batawi ki durki ba kum ki breu ka basna reel ka basna film bat ka bataw poster lada pitibet akini ki sap ka sap jong pi kan penyo jakai pi hak rensan ka babiang. Lapidon haka kenhon ruai ne haka radio, kidon bon kilat kiba ap yapi. Ban kintio ya kini kisap,
Katanat information but broadcasting jong ko sarkar India kala pelat iki arpsan teli jinge khun hapo kapang thau ha India ki ba phai khmat shakarwai ka tem kaput ka puli puthi bat wat ka jinge khun persha ya ka jingshim lani pindon kam klemyo jingbit ya ki jingrwai ni ki phlim ki babun ki sengru ke shimbenta bat kershan ni kini ki jinge khun lada pikwa bne shimbenta pila banlet chaka wavesindia.org nga kintu ye ki brio badon kasap bantau AA na kelengkari bakin shimbenta hakani para ribe e uni ubnai udai ubangin rakhe ya ka lingkhu snem ba shipau jong ka weipat ka kam ka jingjob jong ka ne ka jingyalap kalong ka jingno sinyang na ki karkhana bahe shaki nongde dukan ngamut hangni ya ka jingyalap thau ha India ka pen kemen sibun nga ban yoi bakane ka jing sedang kala pen mentoi sikat dei ki baduk ki barius pa bat ki basubyang ka jingyo bat ki MSME kani kala ailat iki brio bakin pen pau perthei la ki sap minta ke India kala kelalong ka yeng pen mi mar bat ka perthei ru ka phai khmat singi namar ka jingklan bor jong ki samla la kalong hakaliang ki kali ki jan ki kam ling sun ki electronic lane kam yadari ki jingsalan jongi nakari ki nangyai kieu habaro ki liang ka jing nangyai kieu ka foreign direct investment ka petni ba ka jinglap thau ha India kalong ka bajob minta ngidang penlek jingmut bah ha kaliang baningkong ka jinglong ki mar ki bangi penmi khnang bakin ya ringkat bat ka perthei ka baar ong ban thiet bat pendon kam da ka tiar ba penmi lalari khnang ban kintieu ki mar la jong kat bala hakaman ki bat ngilaya kren ru halor ka my product my pride ka jingken tieu ki mar ba penmi nalari ka penmento ye ki briu jongkari jongi hi ha Bandar district jongka Maharashtra ki don ki jan bala hindai bha bala tip kum ka Bandara Tusar Silk Handloom ki jan rusom tusar ki dei ki ba paunam na ka benta ka jingwandur ba iper ki rong ki bathaba bat ka jingshan jongka jan hakikatu kani ki benta jongka Bandara palat sanphotli ki kenhun yarap lade ki trei hakaban penne yakani kurkom than ki babon na ki bashim benta hakani ki dei ki kenthei ka jani rusom klas dang paunam bat pin kup bor ya ki shnong ki thau bat pin khlan ya ka jingyalap thau ha India paralok hakum kani ka ayom tamasa nga kentu ya phi ba pin scam byang yala ka kular kanu ko ba pithiet ka dei ban long ka ba thau ha India bat kanu ka jing ai ngau bha ba phimut ban ai ka dei ban long ka ba thau ha India ka ba thiet iki khiu khendeu khiu puson ru ka dei ka jing pen pau ba pijit ik ba chna halakari pidei ban kentiu ye kimar ba penmi anak than jong phi kat bala kanu ka mar ka badon ye kis app jong unong shna ubadei unong India bala shnar ka khindau na India ka dei ka jing sarong jongi tungin yai biteng ban penkhlan ya ka jing skau sarong yalakari paralok ngadas ngautanat sibun habanga yo ban yekren bat phi hakani ka benta jong kaman kiban sngau bhaya sam yathu yiki jingmut jong phi bat jing ai jingmut jong phi hakabai dei bat kani ka program ngakmi lenti ban yo iki siti bat ki kerwo na phi ka ayom tamasa kani kala jan ka pasdang dakan navratri bot sa artli ki bnai badap dak jing duai jing sha jing it jing rakhi bat jingle kmen kat chaba phai nga pha iki jing ai khublei spi baro na ka benta ki tamasa le kmen ban sawan le kmen bat ki bahayeng bat ki ba ej ba thon jong phi bat khot ngo bhai ki weide bakin mat lem ya ka jing kmen hau bnai ban wan ngin sei kren byang ha ka program man ki bat ye ki phang bat ki mat ki bathmai khublei ye phi I wei pa I wei